haka janmiet jong ka saw tarik nai lur arja arpusaw laingot ki brie ki bakad thop yo kpa ka kami bat ka khun kila lach salet na ka jingja bas ngusi hadin baka yengsa ka bakan thop ya kedukan kala syak telap haka khandau ka balatua namar ka jingther ulabba ublan ne la kumbal laikan tai haka snong sang bangla ka badan harut surakba national highway benrio hariboy district kani ka long yeng ka basak ta ka dei ka jong uba tei bor lang ba lang bat laong ba kani ka jingja kala ja ka por kumba prash teng bat na kani ka jingja kila du ulut ki jingdon jing em nadu ki tiar kitar ki so ki pai bat ki we ki mar ba de ha ka tei ka dukan ha ka jia kran bat uba bishos lauri nyang rang ba snong ule thu ba kani ka snong ki don kumba ar photli ki long yeng ki bat don ha padeng ka jingma ka bala ban kata na ka jing twa khando harut ka surok ba bat ulabu ru ka jingkerpat ya ka sarkar bakan thau ya ki lat ki lenti ban ya da bat ban lat na kinu ki jingja ki basusi sau đó tăng cắt tiền siteng lara siteng de layo mana mala de nang ta bri de teman sau đó tăng layo kan ni Tekei gitiar ke bapi katia juga ki Asia ki kakak ki pathau ki baraka kolong pasor dan lu sama siteng layo siteng pat lara ka pun Tekei ke baju jular ne ini dah cerja hing Kaying basong hing bukan lale dukan lale tentang idan ne iba idan di bakosan ne kilat maki nak di mensau nomor ba maki idan ne ko ying adin makadan kining sawa di dembak maki di ni nak sabar adin belami sabar sawan mentua ne teu berkamu kan ini dukan jengki dan balik kaying ka laj na ka bantuan de ka bilang bentu la kenriang de adin ba ni kum kinong song ne klai ban pentip om tang ne sate japo ning snong ro kidan kilong ying ki bala slip kalong kalan slide kala kit sai kin dai ka sulat tang majing mensau bai ka ying kampat kit de tang abak ding jingmai kinong song pada kidan kilong ying ki bala ab harian bila pau ki pau ya kidan kilong ying ki ba stang banham kidan kilong ying ki ba dang dan jeniskan ketubanan yang kilong ini manda nembak lak lah pois di lai arko seneng kembang yok dengan bisit mentah om dah kata bagi langkarep yang kiru kidan balalan slide laki di kikwai kisidam tra kumtu kijing thong jengki ki satrun kat ba niwan ban bisit mentah ni iba kajing dunong kalong sibun sah jingwan lensop yang tu slap menen demit kapor ba sedang naimat kemba kaka ndriu duna lap ulane kembali kentai apa semjengi menen demit ni ainu pada kalong ba boleh ba pelat iki yang song ba pelat ka jing mensau de tang kata hajing nyap jengki de ke ke ba ngidap daging sosi kumkin yang song disem yak jing mat nganot jengki de ka ba pangsan nang kaleng jung akum rang asnong kalong ba na kaleng jung ka sarkar lada department ko depek habe kini subha ba dalong kapala banirap lem yik nang song sinam ba kini mengat ha ka jing khuslain na jing jenja de perkat jengki nane kinyo ru kana kalat banyada yakin madan kini lengjing tang ban snag ini habra no mentam long si ban snag ne chu na kaliang jungim ka snong ru ngila ong bai wat song chu hne kam long snag nyapi snit law no ne ka ying bat ra no sak ku di kita ka balong snag nyapi sak ba kam don kana no kai banwan ra kum ka jing tua kum ne kum kalum kanang junga kum roma snong ai ku le yapi ru kum ki media la kloi banwan hang ne ki snong bat pi bat telefon Ndai ngai ni hap banyak tu ke kanong kane ke jadi bab ni iru dari jingsa na kaleng tong ki nong song snong lene ki parasong lene driu ke bedepek na kaleng ka department ba ferro kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro
Hoi ki biang lut. Ai kira Sean jong menta ubenai. Hoi ta. Ba, ukau iu unia. Kong undi udai kau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba, ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubabha. Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jiga dei kumno. Yo iya ki jing tei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ke jingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba, uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upaj ba. Ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw patang da uni ujaj khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau 45. Ba, fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.